ka company Star Cement lom shnong ka ai kublay bedding klam basuk bakmen ya baro ikon ki hajar jong ka sein right to bear shia hajar ngo ka FKJGP nongkasen unit apo gajing elam jong u president usamla firstborn John Marngar rangkat ki paradkhot manta kasngi ka khat khandai trik unai tung araja arpar kilalej ban yakendo yo SDO PWD road halo gajing sneu palat ka surok na nongkse sha mau kho ngui hadin ka jing u jingnam na kalyang jong ki paj ba nong shoshnong bat ki shnong ba marjan halo ka jinglong jingman jong gate ka surong ka seng kalale ban sakhi dalaki jong ki khman bat yo i ye ka jing shisha baro kumta ka seng kalale ban yakendu yo SDO nama kane ka surong kalawan ra jing e shibun ye ki kali kamai bat ye ki kali kit marrep kum u biskot khamtam menta bade ka ayom mi biskot bat ki paj ba ki ya kamai jak po bha na uni umar rep kumjo ru ka jingbam biang ka surok kawan ra jing e ki khna school pat khamtam ye ki bapang bashitam nabawat ki kali he ru ki sakut teng teng hakani ka surok tangna mar ka jingklor no bat ka jingjulor no jongkani ka surok ha ka jing yekendu bat ka seng na kalyang jong u sub divisional officer ulay tho bana kalyang jong u omdei ba uklem le ai ne sngap menti hanrei ulade ban pha ye ka jingtim halo ka ni ka surok bat hadu menta udang ap ye ka jing ai bor na ka sarkar la kan mang pisa ne em ban marmot no ye ka ni ka surok kumta na kalyang jong ka seng ka ai khuble yo SDO ba di lamare halo ka jing tre shitom jong u bat ka krimen scam ba ka ni ka surok kan sayo yakata ka sanction bat chen on sasdang ban pintre no yaka hadin ba ka seng kala deban ye kendu ya USDO hapo ka office trikam jungu te nagaliang jungi ngi sngau den bok shibun habangi sngau ya ka jubab nagaliang jung USDO ba halor ke jong ka surok ba kelas new wa hadin jong ki jis akut ki kali nagaliang jung USDO umdei ba u sngap menti rei ulaya i la jong ki khmat namar ba man ka sngi hi uyat lenti nagaliang ka surok bat kumjuro nagaliang jung ki sushnong nagaliang jungi la sakhi hi ki jis new jong ka surok te kajubab ka bangiyo na USDO kalong ba ka proposal nagaliang jong ka office kala de pha te ndrei ka song stang haka sanction nagaliang jong ka sarkar ba kala ban penpoi hakano kapor tani kala ban approve hakano kapor habede be kani ka proposal ba kala pha nagaliang jong ka office te nagaliang jongi ngi so ban ai kublai sibun e USDO ba la pha ya ka proposal bat umdei ba susong kliti le susngap ndrei nagleng ju la trichtom tingi agi ju khublei u kumju ngai khublei ki pradkhot ki balaya sundran lang bat ngi menta asngi halor kani ka jisim khia jungi habdei bakani ka surok nagamta ki jing hajing miat jong ki pat susnong bat baro hi ki para sunong bamarjan khublei sibun ngi ka sang FKJGP nong sen unit unta sngi ka khat lai tarik ba benyau jar par ngiwan hangne ban panjing ban wan pan jor ke jing ujing nam jing pajba habai de ka surap na nang pi na po nokse shadu mokongoi te wa ni kaseng FKJGP arta ba bunangi de trashnang lai i isakila dala ki jong kikmat ya ka jing e ba ki nong snong bat ki snong para marjan ki akendu nomor bun sin ki kali ila sakut apa dengan surok nomor ka sniu palat te na school kamtam ya ha form ta badeka ayom biskot tiki i kali kakta ka kamai kaji jongi trash nang marbun nangi i im jakpo ha biskot te ladadon kejing sakut kali pedang surok kamot ba ka kamai kaji ru kalakta marwa kali ki biskot ru ki mlasuban yait na goy ngel tin marba mdon shortcut su kiba tang phama ba yait na po kasnong jongi ban poi besha highway